Kawai ke kenthei kala ujor sa keyboard pulit ba na du khandai tarik ukela lingkot arja apusan kala yo jing tho SMS ni ki number mobile ba pher link ba ka WhatsApp ha ka ba ki nong pha ki dawa pisa ban pin pau palada kam sngam kin pin jot ya ka dol bat ka nam jongka kala pin tip ba ki ni ki jing tho ki long ki ba smooth triam ki ba pin long ya ka ban tiang bat arta tien ki nong pha jong ki SMS ki dang yai beteng ban pha ki SMS link ba ki number ba pher ban pin triam shushu ha ki jing thom bor haba amla ban ithu iki nong pha SMS namar ki number ba ki pindon kam ki degi ba thamai kala rai ban ai jing tip shi ki bor pulit da ka jing kermen ba anna ban wa di ki nong le bi ai ki bor pulit ki la priang ya ka jing ujor bat kerpat ya ka ban ai ki screenshot bat ki number phone ban pindep ya ka jing token